Gospel jong utrai Kajing Roy Amego Chris. Kahuman kepada bayi hau Yesus Kristus. Kita kesngi kebalang kerakhe kesngi boram jong kain kesembak kuit jong Yesus Joseph bar Kamaria. Hagene kesngi kerbangi rakhe kesngi boram bakuit kesngi boram jong kain kesem bakuit. Tungin puson kendia syapang kain kesem bakuit jong Joseph bar Kamaria. Balengi kot ya kain kesem jong Joseph bar Kamaria kum kain kesem bakuit. Ngikot ya kain kesem jong Joseph bar Kamaria kum kain kesem bakuit namar ladon ujisu barki. Lakha ya ujisu ha kain kesem jong Joseph bar Kamaria. Kamot ublei uladon shisha ke jing don jong ublei don shisha rengat bar Joseph bar Kamaria. Bar ujisu uladon barki. Kamot kelapdiang ya ukun jong ublei kelapdiang ya ujisu hapo kain kesem jong ini kata gadang ikot ya kain kesem jong Joseph bar Kamaria kum kain kesem bakuin haka jugur kom kom kapara kain kesem jong ibai pe ibai ru kam banlong bakuin radangi ikot ya ublei hapo kain kesem jong radangi pediang ya ublei radangi pediang ya ujisu hapo kain kesem jong ha kain kesem jong ibai pe ibai kain kesem jong ru kan long kain kesem bakuin balai kain kesem jong kamdei kabakoid baleng yo mar shibon ki jinge bal ki jinjar hapo ki inge samjungi ha ki inge samjungi leise ngimju courts ngo bha ya utrai hapo ki inge samjungi ngimju courts ngo bha ya jisu ha ka jingpang jing shutom jungi ki jing sungo su ki jing kusla ki jing ting ha ka jing e bal ki jinjar jungi ne kata gadau bunsin ngim laban court ya ki inge samjungi kum ka inge sam bakoid imju IT alada imju IT ya kinga samjungi hakikti jungutrai but kabe ke jinglong ka bakrao jong kinga sam bakoid jung Joseph bar Kamaria kade hapling ki jing sungosi ga bakrao hapling baro ki jinge bar ki jing jinjar hapling ki jing ting baro Maria bar Joseph kala shania telit lan hautrai hatongi tarai ba kinga sam jung Jisu kinga sam jung Joseph bar Kamaria Klam iyo mad ya ki jinge bar ki jinjar hoit makiro kilo yo mad shibon ki jinge bar ki jinjar haki inga samjong ki midara ka gospel ngale yang sngo haka jing posni uangel ula pau ha u Joseph bar ula ong ki late sha Egypt rangda uang ki late sha Israel rangda ula late sha Nazareth pait ula yo mad shibon ki jinge Joseph bar Kamaria kilo yo mad shibon ki jinge bar ki jinjar haka jinge jong ki haki inga samjong ki haba ngi pule gospel jung Lukas kalung ba ningkong ngi haba ublei ula court haba ublei ula jid ya Kamaria bandlong kakme jung kun jung ublei ngi yoi ya kijinge bar kijinjar Kamaria kala yomat kijing arta tin jung Kamaria kijing ting jung Kamaria kijing kuslai jung Kamaria makaro kala yomat shimor kijinge bar kijinjar haka jingim junga enda ublei ula court ya ka bandlong kum kakme jung kun jung ublei Henry hapren katoge jing sungosi ki jing kuslai bar ki jing ting jing arta tin baro Kamaria kele kumno kala IT ala kamon jonga hakmadu blai bar kala sha ya ublai bantre lengba jongka haking hapo haka jingim jongka dene kata daw kala yo mar shisha ya katoge jing don jong ublai renggar bar ka man la ka khale mat te Kamaria te surir kala yoma shibon ki jinge hake jingim junga Henry kala IT ya kamon jongka hakmat ublei bad kala ong hoy ngalong ka shakri utrai bar kala kongu ya ublei kala pediang kat ka ba ublei ula ong ya Kamaria kala pediang bar habangi peit ya ka jingim jong Joseph haba ublei ula jid ya Joseph ban long ukpa jong ublei jong ukun jongu Joseph ro ule yoman shibon ki jinge haga jingim eda shuwa ulam ya thobat Kamaria ula shem ya Kamaria armet bat u Joseph ula stang ban artatin u Joseph ula stang ban ting kumno dan pediang ya kamenda kum ke tengah jongam nomor kala armet kuba shuwa kila ya poi ula shem ya Kamaria armet bat hadin kato ula IT ya kamon jongu bar ula kongu ya ublei ula kran bar Joseph lengba ki angel bar
Joseph ru ula IT ya kamon jungu bat Joseph ru ula shania terlitelan hapdang jing hapdang jing ngosi hapdang jing artatin hapdang baro ke jinge ba ule kendu hake jingim jungu Joseph ru ula shania bat ula ngait how Jesus the common ko parabayin how Jesus Christ hake ingesam jungu Joseph bat kamaria hisham shibun ke jinge Kilio mari ke jinge jing ngosi jing kuslai bar ke jing ting baro Henry Apne kato ke jing sungo se ke jing kuslai baro kela shania kela IT ya kai inga samjongki hakmat uble hakti jong uble te habangi peit ya kai inga samjongi lese mangirong iyo ma shbon ke jinge par ke jing jinjar hak jingim jongi bar haki inga samjongi te hapne ke jing sungo se ke bakrao hapne ke jing kuslai ke bakrao hapne baro ke jinge bangi ya kedua ke jingim jongi gide bale kum nong gide bale kumba kamaria bar Joseph kilale Gideban aitia ke inga samjongi hakmat utrai hakakte jong utrai ban gideban sha ya utrai ban gideban sha ya ujisu ublei ban tre langba ke inga samjongi ibai pe ibai rangi ailad ya ublei rangi ailad ya ujisu ban tre hapo ke inga samjongi ke inga samjongi ru kanlong ke inga sam bakhoi Komen kapara bayir how Jesus Christ hakanega sungi borom jong ke inga sam bakhoi jong Joseph barka Maria bar Jisu gideban duai nakaben daki inga samjongi ibai pe ibai aiba ujisu unwan aiba ujisu unrung hapoki inga samjongi ibai pe ibai kumjuru gibarang gideban duai ngidon kabai kameram ka bakrau ban duai nakaben da baro ki inga sam ka bala pra bala jod namar bun kidau habangi peit saudom jongi habangi peit ya ki paramarjun jongi habangi iwi bun ki inga sam la pra la jod namar bun kidau Omdon jing sngotu hapoki inga samjongki omdon jingit hake inga samjongki omdon jing sngotu omdon jingit hake inga sam but kilang im kabage jingim kabas ngosi hadu kata nomor omdon jing suk jingkemen omdon jing sngotu omdon jingit hapdeng ketinga hapdeng ki pa hapdeng ki kun barau disengi yoi minda gasngi kadbang ira ke gasngi boram jongki inga sambakoi gedeban IT ya kito ki inga sambaro hakmar utraim hakti jong Jisu par gedeban duai nakabenda jongki ibai kramba ujis unrung shisha hapo ki inga samjongki kramba makiru kilaban IT ela kamon jongki hakmar ublei bat kilaban sha ya Jisu ban tre hapo ki inga samjongki Bunsin yamat shibun ki jinge bar ke jinjar hak jingim jongi ibai pe ibai hak inga samjongi baro mar ngimju ailad ya Jisu ban trelang pa jongi ngimju ailad ya ublei bandrung hapo ki inga samjongi ibai pe ibai balai ki inga samjongi kamlong kambok kuit kalai balai ki inga samjongi kalong ki inga sambom kuit balai bun ke jinge bar ke jinjar don hapo ki inga samar ngimju sha ya ublei ngimju sha ya Jisu ban tre hapo ki inga samjongi Ujisu un sarung hapo ki inga samjongi ibai pe ibai rangi barongi im kabaki jingim kabakoil rangi dia ublei rangi dia Ujisu rangi shania telitilan hautrai Ujisu un saban un sarung hapo ki inga samjongi ibai pe ibai komen ko para bai da Jisu Christ tongin IT ya ke inga samjongi ibai pe ibai hakane gasngi hakamar utrai bertongin duai nakabenda ki inga samjongi tongin duai nakabenda kikmik pajongi ikon kiktibar hakan kleman kramba ensadon katoga jing sngotu hake inga samjongi Joseph bar kamaria ru don ki por baki don katoga jing sngotu don ka jing artatin kila strang ban artat u Joseph ula artatin kamaria ru kala artatin bar makiru kila yoman ik jinge makiru kila ting la shai kan se GAU radanga le kumne radanga im kumne la shai kan se GAU makiru kila artatin hendre kila shania hapdang kato jing artatin bar ke jing ting baro kila shania terlitelan hautrai haka jugur kon ko para tongin kerpadi Jisu baniarap engi ibai pe ibai bangiru ngin shania terlitelan hautrai hapdang jing sngosi ke bakrau hapdang jing pang jing shitom jongi ibai tongin IT ya ki inga samjongi baro hakmar utrai kramba Ujisun kurkudo yang ibai pe ibai warkum juru tongin dubai nak benda baro ki inga sam benda gasngi tongin dubai nak benda ka baro ki inga sam jonga pari jongi baro ki inga sam jonga balangshnon jongi kam kerpang tongin ken mau bar tongin dubai nak benda ki inga sam bala jot bala pra namar bon ki dau tongin IT ya ki baro namar ki inga sam jongi la pra la jot ki kon lese ki am Kimiomat jingid na kikimek pa jongki lese kakami jongki inge sam kayam but sngi but made
Lese upa jong inge sam uyam bat singi bat made namar omdon jing sngotu omdon jingit omdon kato jing suk bar jing kemen haki inge sam lese ki kun ki yam kimdon jing suk haki inge sam omdon jing kemen haki inge sam bar ki pet na ing namar omdon jing suk omdon jing kemen amar bun ke dau तो गना इतिया की तो की इनके संभार में रहा कमार उतराई पर तो इन दुआई न कबे ताजों की इवे पे इवे आइबा किलाban yomar shisha ya ke jingit jungbele ke jingdon jungbele rangkar barki aiba makiru kilaban shania hauble hapdang ke jing sungo sige bakrau hapdang ke jing kuslaga bakrau hapdang ke jing pang jing shitombaro aiba kinam do jingermen hau jisu aiba kinam do jingait hauble aiba kinam do jingermen ha utrai aiba kin shania ha utrai kram ba ke inge samjungeru kalong ka bakoit par kum juru to nge duai na ka benda ki inge samjungeru to nge aitia ki inge samjungi to nge duai na ka benda ki mek pa jungi no to nge duai na ka benda ki kon ki jungi baro kram ba ha ki inge samjungeru inyo ma shisha ka to ga enseron ka to ga jingsuk mar ga jingkamen but uji sun sepelonga ki inge samjungeru kum ka inge sam bakoit jong Joseph bar Kamaria. Ini aro yaw Jesus Christ. Shalom.